Pi nakaliang ke jonga kum ka president jong ka women's wing jong ka HSPDP central body bat kam tam le kum ka dukot jong ka jat riu hi ngadon ka ban penrem jur halor tu ka shiti belum mi ka bala tho di kong Elizabeth Matthew Nongbri ka bang UI ka tarik arpo riu tarik Februari arajar pesau ka ba ila address ya u Dr. Jitendra Singh bade u Minister of State jong ka atomic energy jong sarkar India hangtung UI ba ila penpau ba idei founder trustee ba chairperson jong kata ka NEST India mo ka North East Sunshine Trust ka ba kila register hau snem arajar puar ka juga porang turu ikam ni la jong ba idei ka nong trei ka ba hakmat jong ka BJP ka ba dei pet ya kita ki jat benririt pat dan kita ki minority morcha badru bai kamru ladai kanong kit kam ka bakhmat na du arjar khatsan ke BJP tekai bang UI ka to ka shiti ong ba ki ka ikwa bakan don biang kata ka jingwan ti yo uranium ka dikari khasi ka e ke jongi kum ka party hi ngakwa ban pha e kubor ka basai sha kani ka NGO ka balayalam khmat dei ni kom badru sha ka sarkar badru sha ki pat nong song jong kari khasi nginum la ban len ladangi kertiang din nong seng jong ka party lead ma it hoping stone lingdo dei ma bala champion na ne ula job e kani ka dauba ban persya banti uranium hang ne po rikasi ka jing job ban persya banti uranium hari khasi kamshim dei ka journey la ne ka jingya lenti ka besuk kamshim kut tang ka baya kren ba ka sarkar India uni unong yalam jingi ula haban net buat sabari syaki conference jong ka world uranium hearing kabah pelong ha Germany lalit bun keleng ki jaka sabar jong kari India ru ban appeal banum sya banti uranium rengkat aku ko por da ka burom ban lead pastor PBM pasaimoi baru ka jing snok ti jong ki katu ka ne ki seng balam ban gila jok bat klem sya banti uranium tekum ka party hi akan ka kenti pementangi ke threat abang UI te ngi kwa ban pha ka kubor ka basai kedar ba ngi dalele horkit hordam lada ka sarkar India kamut bon wanti biang uranium ka ri jongi ngin persya wat ladangi ban hab ban let ban shim da kanu ka extreme step ru bun ki keno agane kenti ka bementa ba ka party jongi ka ya trailang ka sarkar le se kin mudur bangin ya pen ni lagi jong kin nongrem henre nga kwa ban ong ya kanida ka basai hoy ni trai ba ka sarkar ka party ka jongi ni trai namar ngidon kam ya karoi ka par ka bangis ngau thu ka jingdon kam jong pai ba constituency ka bangi job reha ka baya day bat ki nongrim jong ka party melayeng ka wei na ki nongrim ki mat ki ba kongsan ka party ka yeng ba haduk menta nginum sya banti uranium ya kata nginum kubum ngin ya kren ba ka sarkar lada ka por ka don kam ngi bangin ya kren ba ka sarkar jong ka jelak sarkar jong kari India bangin num sya banti uranium ka wei ka ba nga kwa bangan kentho alor ku ka shithi jong ikong ka banbu ro dak jengkli itu ikong le sebin ai ka jubab ka bang UI ito ang tu ba ka jingkhang banti yo uranium hakini ki snem ki bladet ka dei na ka daw ba ka jingyo anong jongno re jongno ka ang tu due to vested interest no tengah kwa ban kli jingkli ni kom manu ba la yo nong na ka jingkhang ti uranium hakini ki snem ki bladet ne hatu ka datang ka jingyo nong hi ka jat benriu dak bangi klem sya banti uranium namar ngitip ba da ti uranium ka de ka bi ka ban penyap uranium ha tu ki por tengah ong ka ek bang pa ban ong sini kong ba em dei ban shu ang thala lani ban shu padia thala klem de tip ka jing shisha bat ru ngakentu nama ngayu iu tu shiti ong ba idaya let ban ya slok baki nong helam jong itu ki jaka ki local leaders jong itu ki jaka badan uranium makin sotu badai ban sya banti uranium namar ka de ka yo nong pat ya ki nong helam ki badan ha itu ki jaka badan uranium bakin nong sya pendit namar ba ka de tang ka put thap jongno ka jingyo nong shimet jongno ne jong kanu ka NGO batru ka daitang ka but kumno bakin penyap pet ya kan gajat benriurit pat ke jongi dan namar kata kum ka party
ngipai kani ka message ka baklia ka khubor ka basyai kada balada ka don kum kani ke bang sarkar India kandang thumu banwanti biang uranium hakari ka jongi ngi kum ka parti ngin num ngabjar bat ngin yai persya bat nginang yai persya hadu ka bakut banum sya dalilai benti uranium nari kasi